Kay ka ba pila ban le lada pidon kam ban print ya ki document la ne ki dur ki ba ki wei ki sen ha ka WhatsApp ka jong pi te ban yo ya ki nganong pi kan long ka ba shem jing e lada bun kam bat lada duna jing tep khan dian ngam ong ba pi ki ba pe phim tep han rei ka don ka por mo ka ba ha ka jing bun kam ngi kum klan te ki don ro ki bre ki ba le si ba pri kim pat tep te kan ka video kan ai jing mot ya kum kita ki ba pe lang te ha ka ban kong ka long ba phia ban kanak e ka smartphone ka jong pi ha ka computer la ne ha ka laptop ban nang ta pade ha shwa jong ka C drive pin lap e ka kerteng jong ka smartphone ka jong pi te pi la ban double click nang ta pade pin slap e ka drive jong ka smartphone ka jong pi nang ta hang ni ru double click nang ta pade pin sa yo e ka ni ka rukom long jong ka Windows te hang ni phila ban wat yo folder WhatsApp lada philam dan ki khep ba phi yo tang u folder suda bom dan ki ek ei balada jaba phim lap hiru phi ya ha u ni u Android folder hang ni anda phila double click anda phila play yo ni u folder phi ya po media nang ta pade ka jaj WhatsApp yu ka ba phi pendon kam kala bandai ka normal WhatsApp lani ka business WhatsApp lani ki weipan te phi klik ha auto folder ba dei jong ka WhatsApp ka ba phi don kam te nang ta pade sa ya biang ha po media hadir ma phila ya ka au folder media nang ta phila double click phila play sepo nang ta phi ya pade ha u folder ba dei jong ka WhatsApp document lani WhatsApp image tika shong hak ei ke benta ka ba phi kwa ban yo ya ka file tilada jaba phim yo kadang ka sakoi pede ka solution kata ka de hak ni ka benta ka bar ka bangan pen ep kata ka long ba phia ban login ya ka WhatsApp ka jong pi ha browser pi type web.whatsapp.com hangni phila ban scan ya u QR code ba pa ha ka screen jong new browser phila ban scan na ka WhatsApp ko jong pi phi na po setting sa scan QR code ti nang ta pade ka don ka por la da ka network ka thut te kamla ban synchronize ya ki data baro na ka smartphone ko jong pi ha u browser ti ka kamram ko jong pi ka long ka ba ka ya ka ba phila ban le ka long ba phia ban sen byang sai si ne ki tu ki file ha ka WhatsApp ko jong pi hi tak ta pisala pade ban download ha ka ni ka nuksa ka bang pen ep ya ka ni ka dor tada pi klik dai nai nei drop down icon pin sa yo ya ini option download te pi klik ini download option pin sa yo ban download ya ka to ka file la ni pi klik bi ha ka dor hi ya ka takan selong automatic download ha browser te nang ta pade ya ka file ru kum jo hi phila ban download pat ban save ha ka drive jong ka computer la ne ka laptop ko jong pi tinga nge scam ba ka ne ka video ka ajimut to ye pi wat klet ma karshan yangi khupde shibun